Ki Sipai Border Security Force BSF ka Meghalaya haringkat ki bor pulit ka jela kilayo ban kemno ya wei unong Bangladesh udan kti hakikam khayitu bat hakikam penrung tu ya ki briuling ba ki jaka khaput jongkari ha ka jingkhanra ka bakarpang ha ka laipuwe tarik unailar baladam ki BSF haringkat ka jinget welang bat ki bor pulit ka jela kilayo ban kemno ya uni unong Bangladesh na kitan khaput jongka East Khasi Hills ya ubalatip kertengkum umohat mijan mia Subkhandai Namrta ubadai na Sunamganj District Bangladesh. Ya uni ubriu ki BSF bat pulit kilayo ban kemno nakawe ka jaka klau hajan kaput jongkari bat ha ka jing tokit uni ubriu ulapla ba ulongkum unong elam lenti nakabenta ban penrong bean ya kinong Bangladesh po India bat halor ka jing don kti hakikam khayi bean. Hadian kanila kemno ya uni ubriu bala IT syaki bor pulit hapuat dangar police station na kabenta ban peteng syusyu ya kajing tokin.